Shubor nakaslem jong unausan hima. Ka HM CEC hi bawai haduk mentam ne hi persya namar ni jukan berbos rokal suwa bakwan ra ya kalang tirel ai suwa sna suwa ki an ki baklan ki banyada ya kari bajum ki banyada naga jiwan rum kertlep jong ki mendabi namar kumba kalong menta ngimpadon ya ka an ka baklan ka banyada naga jiwan rum kertlep mendabi baik nuksa menta ngimpadon ka dalwe ngimpadon kalang tirel Henry Jayu ya ka jak penreu ya ka jela ka jungi u barjela u yo wan rong loj u barjela u yo ya ka bamon te ngim kwa ba ka jingwan telep jong barjela kan jur lemba ka jingdon jong ka railway ne ka tiral namar wat menta bangim padoni railway katne ka jingjele jong di barjela adangi pai haman laki distrik jong jela me kalia tiladang ngidon sagralwe kat notam ka jingwan di barjela te kum ka jak benre berkum ka seng HLM kam kwa ba kalen tirel kan wan se ka jela jongi kat ba ngim padon ki anji ba klan di pelaban telakam ya ka jirum kertlep jong ki menderi nama ngim kwa kum ka jak benre berkum ka seng ba ngin saklalong minority lan ngin sakalong ripat halaga jong ka state halaga jong ka jela bat ngida jukan syai barbo nadu pormun swa hadu mentam nero ba ka HLM hi kam kwa ka jela me kriya kan kalong ka Tripura ka bar bat ni persya jo